ka company snakali ka bahe bak bapaw hakari ka khatwai tarik menta ubnai kala Pyllait se koi kali thamai na ki SUV class kawala ai kateng ka TUV 300 ya kane ka kali laplai pa ba da uba hamasan thank you senior advocate ha ka jingdan lang uba sanbor thank you uba de general manager ka Stanley construction Mahindra dealer but ki wede ki he ka company kentup bat staff ha shwaban plai pa ba ya kane layo ek jingdan kot da Rajesh Barwa uba de ASM East Region ka Mahindra Limited uba lawatai ya kat tu kat ni ki jingdan jing em ka kali TUV 300 kentup ya ka jingklan ka bor jongka khamtam habaya surok jongka than rilum jongi ka kali ka dei ka baya da ka bor jongka umphyang diesel bat ka dan hadu 6000 south park handai fulai cc ka jingklan jongka engine ka maximum torque jong kani ka kali ka dan hadu aspa lipo nm ban penongkam ha ki santili ki gia bat ka jingbam ko umphyang katkum ka jingtas balapa sia ka long kumba khatphra point south khandai kilometer ha ka silitar kani kali ka dan langru ya ka jingera kerpang ha ka por bayu brake tensan bala ai kerteng ka anti lock braking system bat kumjuru ka tangki umphyang ka bala banrung hadu nru pholitar ubarwa ulong ba ka TUV 300 kadan hadu nyaujat katkum ka jingkwa ki customer bat kita kilong ka TUV 300 T4 T4 plus T6 T6 plus T6 automatic T8 bat TUV 300 T8 automatic kumalong menta ka company kala pemi hadu nrutuli ki rong bapher bakan tu be ka rong saw rong le rong takma rong blue rong yong bat ka rong so ya kani kali laplai Stanley construction ka badai ka wei ne ki jaka de kali ka balaya mental sapos nami ai ka badan hamolai nong kwar bat ya ka jingte bakhamya sapang ne kali laban phone ha number khandai saw lai ndri iwei not iwei san not i customer baning kong e banthi ya kani ka kali TUV 300 idei i kong job simon phanbo ibati de ka kali T8 top model. Congratulations for this cup. Thank you. Thank you.